Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong elam jong kinong ni akali kamay po kasatri jong umpleng Taxi Driver and Welfare Association. Kilalit bani kendo yo DTO bani ka Deputy Commissioner jong East Khasi Hills District ko kong RM Kurba bani kren halor jing mam ai thamai ka permit taxi. Habay kren ba President ko umpleng Driver and Welfare Association uba Enric Nong Clow. Long bagi kuan samla kila susang makyan namar kimyo ban kamay kali pat buon ki try ki ai shi gitu ki bamde ki khasi. Laban rap dah kaba ong bah ka jing koduk kam jeng kisamla kilawan benya kenduk yo DTO pada ka DC benya kran halor ka jing penthamai ya ka permit bad ha ka jing kran kilapan pau ba ka dawhi ka dei na ka jing dheng kali shu laban rap dah kaba ong ba kilawan benya kenduk bakin yo kam yo jam balada ka sorkar ka plelat dah kaba kamai kali kin la ban pendap ya ka yeng kesam ka jongki Lai thu ban adu snam arajar khandai kila sange ban ai permit thamai bar ka dheng kali ka long kumju ulakin tuwe ka tanat transport ban petlam yang ni ka jing e ka bakia kendu naklang nong ai but jong association uba asron marwen habaya kran bikidong thau khubor ulong ba ka jing pendu ban ai permit kala pendu la di samla ban kamai bat yang hala ka jong ka kjan ulong ba ka jing kamai taksi ka di ka jing kermen e gitu ki badu jing kermen ula ban rap da ka ba ong ba ka jing khang jong ka tanat ka kta e ka ai kam ai jam bat ban ong ba ka jing dheng kali ka jor de na ka daw jong ki taksi naklang ka seng kam pediang Dadai ba ong baga jing dheng kali ka jor na ka daw jing jing bon ki kali kata kala bandai. Yang jing ka seng acho nai am alor ka jing wan jing karpat jong ini ki taxi driver no pling hak bade bar ka ni ka permit jong ka taxi nam ta silong dijan mani sai am nam ta jong ki namar ba kat kum ka jing ong jong ki kolom ba bon ki samla mo kirang ba ki bala kat tu kat ni snam ki bala inya kali ki bala don lat ban thiet kali Andai tan ka daw ka jing penduk na permit ka penduk la no eki ban prei kini ka kap namar kum ka seng rungi i ba kani ka jing kamai taksi ka de ka wei na ka lat ka ba pen a jing permen pan ya ki brio ya ki samla ki beduk kam du jam ban yo yang ka jing kermen nam taban kamai ini kilong ki ar benta benengkong ka de nam tak ki samla ki bala palat kerta ba ki mla su ban apply kam apply jam Mat ke baar pat ke deh ke badai begitu kisah melapor beli kiwa melak ban yo ban lek kuliah nam ta ban pentebet aku jing nang start ke jongki kani kalat kamai ke dikawai kani kamai taksi ke dikawai ni kilak ban ai kam ajam yangi ki khon samla ki bom ladu jing kermen kelak long nok man suong ba ke jing kermen nam ta kitu badu jing kermen aku ban yo ban kamai ke jing nam jela jungi kani ke jing kang jong ka tanah transport department berpendu ya kami ke permit jong Selong region kalong ke bahasa kamdai ke baong ba sung tanah adu kata-kata namar kelak dan lupa kalat benai kam majam den rek di bentekkan akan urukom man penbahapan kanang bagat nom keta ya kalat ai kam majam bat kan nom keta guru ya kata jing dang kali namar balik pin suong man keno bagat jing dang kali kan dei kita taksi nak liang keseng nom pediang oi ke jing dang kali kalak bendei nak jing bun pelat ki kali kata nak liang keseng pediang Tian rela pi ong tan ka daw ki taksi ba ka daheng ka kali kajing daheng kali kawan ra ang ni pa solong jung tan ka daw jing don taksi dalile rung inum pediang namar ba kuman suong no menta yagi permit tada pi kwa ba kajing daheng kali ka nom don penmi kanya kita ki operating procedure jung pi ba kani ko permit ba pelat menta kan debi thik nam ta kali ba don lupa om na menta kali tmai henry long kani kajing daheng kali ban su ai ya kata kajing e ka ba kajing daheng kali ka debi tang nam ta ki taksi kata te ka bam sola ban pediang namar ki bun ki lat gelenti haju opor ban ailat ai kam ai jam bat ru ban pelai ka ni jing dang kali namar jing dang kali ka de ka jing don jong ka yo ka we jaka bat ka ju ru jing don jong ni ki institutional lani kini ki school ba pero ka we ka jaka tak ada kawan ra jing dang kali tela ta ka sarkari ki sem kiai kini gelenti ba ka ni jing dang kali kan lai pek nuksa por covid Hago baki yogi hat ki sapriang keling ka beri nyu trap ki jing daheng kali ke duna namar ka yoga hat kelabon kita kata ki beri ki yolat ban lek situ seni skui we ki yogi hat ban thiet ki mari mata ki jing daheng kali kam de ban point out tang nak benta kadau ba jong ki jing don jong taksi ki kani ko tali le ru ba nimla ban pediang bat ki jing daheng jong ka kali asar ninget ba ka jing bun palat jong ki tak ki kali ndai tam taksi kadi jing bun jong kali Ika niru ngakwa ban banjur ya transport department baka di ban pek perman ya kan ni rukom ailun mabang aku pasuk palat ban yok ban tiet kali henry ke bae pat ban yok lun na ka ban taban snayeng snasem kendon ke jing maru hadien ba
Lasai ki beriu ban senai yang cina sem umdan riban tiet kali berkalat kesuk ten re kan niru nagalang transport department kariban pek perman ba namar ba kani ke jing kamde ban kedok ti tan tang i taksi namar kani ke te kalat kamai kaba kumba ong yang mane ba kade ke jing kermen nam tak itu kibal adu jing kermen ban yo kamai ke jing sai sian pa di commissioner kai ka ba nagalang jung i ka panpau ha bede bet em nong nila ekran na kapor sa kapor ban di ru yong i katai ba ke jing deng kali ke de bet na kata taksi ti kani dalile ru minum pediang ti kani ru lada kata kabut kamla ban sim ekarai yang mense ban habya cakmat ban terwa pat haki am dia berper ha ba kini sai lem kani ke jing ka ba kalat ai kam ai jam mentah ba syakhan lem ba kani ke jing mai taksi Pakabai day baka pagnet taksi jungi nomor ba nakaliang juga usan jungka umpling usan ni. Dengi iba ki kun samla jungi yang tebi bun ki bala su sang makia wa jingduna jungi kali mo nomor ba ki bun ki trai ki day ki bam day ki khasi jungi ki bun ki le bana be ki barjala. Tapi ka jing keduk kam ne ko por bom tai. Abi man keduk yu DTO ba di siro yang ba kadai bet nak kadang kali. Rega kadang kali kam day kam kata ya kata lokal taksi. Rengi pe ya gajing dan kam jungi kun samla di badan kata ka thong ban long ki driver taksi wa blei wa ai ka sap iki bikin ya taksi mentap de le sang makia serum seneng klep ka kam ka jamte nak kalian jungi nyuan ban kelu iki ban om ba kidi ban perkhat lem nam taka permit bikin dei ban isu mo mar ba knang ba ki kun samla ki ya kam ya jam di mar ba ki light ru nak tu ka thiem kalau kama kalau ba ki mla ban sa ban pendap ki jing kam hi ngasam la don lagi kun kiti ru la ki la don la ka jing pule kuti juki ti haban penbet penbiang iki ti la ka sarkar se ka kamplilat lenti ti kalau ka jing mai kun samla jangari ba khamtap e nam ta ki ni ki kun samla ki dan jing thrang ban kamai taksi khamtap e ni ki assistant ru ni don ka jing thrang ba ki kwa ban kin ti kun samla ni ba kin yo hi la ka jong ka benta la ka hok juki kenapa kin kiu kila pendap penbiang yari ngasam juki ladu mano gila ki ka DTO ka klem isu e kini ki permit saki lokal taksi Sene ta kadai nadu kumno nadu snam arjar kendai. Te nadu snam arjar kendai dum ta arpulai. Te kala kumno la khat arsnam. Te ka jingthang kali te ba kadang kalong hi kumju hi. Te rai ban ong ban ta pa jaga taksi kam dei. ha jing ya kendu jung pi ki ai dau e ne ki ai nem ka dau ba na kai ka dau ba kim isu e Kadau kadai ki ang me ja ka nam ta ka jingthang kali. Ini sekarang bagai kata kajing dan kali kanam kata ya ki ya ka kamai kaji jing taksi. Apakah ka nakaliang jingi community ba nakaliang joka transport department hi kan simkhia lor kan ya bukan pelak lem ki yuduk usuk hoi ki kun samra ki dan ki badan kalat ban thiet kali re ka jingram pelak jak permit benta kim dan lat ban thiet permit ka sim jing ki kata hi bang kwa ba ka nakaliang ka transport department kan simkhia lor kan ya bikin perkhalem nam ta ki kun samla ki dang dan ka jingkermen kenapa kini ya ka lat ban kamai kaji menghadap indek kaji kam